Let's go. Hapdeng ka jingïasangeh ïasliat kaba ki la mynjur ban pyllait noh ïa ki hostage, ha kaba ka Hamas ka la pyllait lai ngut ki hostage bad ka Israel ka la pyllait 90 ngut ki koidi. Hapdeng kane ka la don ka jingjia ha West Bank ha kaba uwei u shipai reserve jong ka IDF u la khlad noh bad saw ngut kiwei ki la mynsaw jur na ka jingshah buh bom harud surok hapoh West Bank. Une uba la khlad u dei u Sergeant First Class jong ka reserve, u Evyatar Ben Yehuda, uba 31 snem ka rta. U la shah pynïap ha ka nongbah Tamun jong ka Palestine kaba don ha West Bank ha ka por ba u dang don ha ka jingpahara. Ka jingpythei ka la pynmynsaw ruh ïa u nongïalam shipai jong ki bad kiwei pat ki lai ngut. Une u shipai reservist jong ka Israel u la ïap bad saw ngut kiwei pat ki la mynsaw jur, kynthup ïa uwei u ophisar rangbah uba don ha ka jingshitom kaba jur bha, ha kaba ki lehnoh ki la buh da u bom harud surok jong ka West Bank. Lai ngut kiwei pat ki shipai kiba don shadien jong ka kali ki la mynsaw. Ha une u snem ba la dep, ar ngut ki shipai bad uwei pulit ki la ïap na ka jingthei bom harud surok ha West Bank ha kane kajuh ka jaka hi. Ki kynhun kieng atiar ka West Bank ki ju buh ïa ki tiar pynpythei ba la shna hi harud ki surok ban thombor ïa ki shipai Israel, kaba ki shipai ki pynlong ka jingkhynra ban kem ïa ki lehnoh. Ka jingïakynad ha West Bank ka la nang kiew naduh ka 7 tarik u October 2023, ha kaba ka Hamas ka la hiar thma ïa ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka Israel, kaba la pynmih ïa ka thma ha Gaza bad ka jingkulmar ha kylleng jong kane ka thaiñ. Naduh katei ka por, 46 ngut ki briew kynthup ïa ki shipai pahara jong ka Israel ki la ïap ha ka jingshah thombor jong ki lehnoh jong kane ka Palestine ha Israel bad ha West Bank, kynthup ïa katto katne kiba la leh da ki nongshong shnong ha kane ka jaka. Sa hynriew ngut ki dkhot jong ki bor pahara ki la ïap ha ka jingïakynad bad ki lehnoh ha West Bank. Kiba bun ki jingkulmar ki la jia hajan Nablus, Jenin bad kiwei pat ki nongbah jong ka Palestine kiba don ha ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka West Bank, katkum ka jingkheiñ jong ka tnat ka koit ka khiah jong ka Palestine. Ha katei kajuh ka por, ki shipai ki la kem haduh 6000 ngut ki nong Palestine kiba shah thwet ha kylleng ka West Bank, kynthup ïa palat 2350 ngut kiba don bynta bad ki lehnoh Hamas.